Hello X Empire Miners sa simpat hagani ke video ngan wanra biang shapi kumno ban hikai pi shapang bepin mine lane bepin lekai ya kani ka X Empire mini games kaba don hapo u Telegram application ujung pi te lekai une namar unsalis live hoterik u September ajar sau ya u airdrop ke ngakapat ya ki viewers ki bapai ya ka video so haban join no ya kini ka Telegram games kabdei jong X Empire crypto game ha ka ba phila ban mining phila ban penhe ya ka level ke jong phi ban tit ya ki profit per hour jong phi khnang ba phinyo u ya u airdrop bat phila ru ban kamai la kumno lagi sopo san phawajar nagani ka crypto mining apps kapag X Empire. So alimatang ngan hikaya pi ngan go straight to the video ngan hikaya pi kumno phine kaya gani ka X Empire. Ya din phila pli ya u apps X Empire. Nedi apps ngan sa senya pi wat ngan sebu ha po ka description box ke jonga desa download lani sa launch ni mde ban download resu launch ni di lada phim pat don Telegram account ru ban join ya ka Telegram account na kaling ka bangat sebu apo ka description box ande pinamla ban download nun don ru app de din ba pila de ban download ya u Telegram hisala ban upload lani pisala ban launch ya uni u X Empire game di play hang te hajrong hagal yang common shajrong jong ka mobile phone ke jong pi betok play lam yu pi hang ne dala lam yu pi hang ne pe pin yu to pin mine ne hagaban kong pin yo la kumno sana jar chpo jar kane ka energy ba pin mine lani ba pin tap batap ru pide ban tap kumto dakakti de gini ki shimpre akti bro santali ru kilong ban pe to bro santali tel dangale teng iwe ru kumto tel dangale bro santali kan kham koloi ka rupom tap katu kaba phila ban upgrade ikite ki coin phi kini gidi ki coin angta hante hajrong jong kini ki coin ke don ka coin per hour lane profit per hour pe hante te phi ham ban mine ban yo ikite ki profit per hour lada phila join ya ka hamster kombat kuma phile ya ka hamster kombat kumta hi phile hangneru te ha keleng ka diang hajrong jong ka mobile phone ke jong pi phi don angte ka level te pham ban he ikte ka level ru te kata hi ba phi don kam ban ne tengne phin yu ne dur battery energy ne te lada phi kwa ban pen he ye kene ki energy na mar ba ga ban kong e phin yo tang san hajar la nish poja ti pi kwa ban pen he adu ar pholai po shilak arlak shimilian ar million coin hangne ha po energy phila ban bai te phila ban mine phila ban click hangne improve te phi click hangne energy ba tho energy pe nga andangala mine biang ya kene ka energy ngan sayo ya ka energy ka bade hadu shila khatsan aja kan ne ka kom tap ka jonga plus pat ka bangala don lupa shila tam te ngamut la poi lokom nomno laki i lailak te bantit ya kene pidon kam ki coin du don kam du lailak tam e gitu te kumta te kani ka profit per hour kum ju hi la da pitit ya kani ka profit per hour 251k ka profit tap tung pi kan plus biang sai chispa chipo ka bangla don lupa la kumno ka don hadu arspa lai spa tam plus bang kan kamut la poisan spa kumut la nang kham kloi de tam energy recovery kamut ba kani kamda don kam du kata tamba shutit kani ban recover ya ka energy bonus chance bonus size kumta tata kini ki extra energy gini extra tap kumta tata PUEM hapor banget tap extra tap pe gitu giba mi extra kumto gitu kin kidi extra tap te thit be yigineru pen he level yigine thit be mind be yigineru
himan shu klik bet hang tu te hang ne pin yang ne u line blue shu klik hang tu pin i bet mene hang ne ke di pra mata poi khat a kalau tu ban te shubuk mata ngan main yu ni energy ngam tu pe ngan klik hang ne bodon tu sign coin te pe hang tu pe ngan te pe ngala de ban main te ngam la shure ban main ta te ban yo ban main ka biang ngah ban poi hadu ka level ka bakhalai lada ngala poi level bakhalai ne pin sala biang ban main ala ne mining biang ka coin kan shim hadu 477k unta te dengan tap hang turu untuk kan bala phila ban mining be wanum i re giti coin pe giti coin ngadan hadu 20.4 million ta namar kan kan base ya ka profit per hour nangta be phila ban mining ye gini ki kat sang ne ta ti phi yai nang la da phi kwa ban mining su go hang tu improve no hang ne improve kadon mining ti PE mining ye kini barok khoi mining to personal office kini barok khoi tu ngan klik hang tu pe ngan klik hang ni tu man kui pa kui phila ban le man kui pa kui phia ban le ndere ban le tang kui shi kui man kui pa kui te kani ke tim ru phila ban main kum tu pen he be kat ba phidang don coin yang te thet be nama da phi manya gani ka profit per hour jung phi kan kiu wanum sngo meng tang ha bobun ki coin henry kaman toy la ta mining hang tu kani ru kum chu hi kita kedi kum no ban mining atrai pla so thu kum no ban mining te mantangan ni phi ya ki task te klik hang tu ba tho gas klik hang tu ba tho gas ya ka leng ka mon jung ka mobile phone jung phi sipo pini hang ne kini earn more coin kini kedi free coin do pin earn te kin yo ane daily reward te klik hang ne daily reward pe ada pidang join mai pin yo ha ka day one lada te adin dalami pada sakawi pada sini phi klik biang yo ni u X Empire mini game nang ta phi klim biang ya reward day 2 ha ka sini balai sini ba saw ta ter to ha du ka sini ka ba arpu pra pin yo 500 million coin wa da ngaru ngadang poi tang ha ka day 7 andai wala katarungan persang ban poi ya kini dengan klim no jadi 8 mentang ngadang su klim itu don sure nangta be pinyo ban klim biang kan dei la shai ga si man ga si ma nangta complete all daily gas be pinyo ya gani ga coin dei pihak ban complete ya kini sautli kan ni watch YouTube kan ni sakawai watch YouTube video nangta tap money nangta kan ni ka improve 5 different skill katungal adab ban kato pada kadi hadin mo phila de ban mining ye gitu bangla de hikain ko phisa yo ya kato ban claim ye gitu bitcoin temta ban claim ya gati ka complete all daily case ngahab ban pen page ye kini ke video ngaban watch kum tu ngahab ban watch ya hadu definitive ye gitu episode penta de episode 30 hadin ba phila tip ya ka episode phila ban bak no kum topik hang ni phia ban pendap yu kut jong ka tu ka episode ti udon ti hang ni udon ni kut jong ka episode 30 no ngan sa IP ki kut barok khoi te lem tang ini phai biang shakani ka watch YouTube video ha ka bangin ha ban pendap yu ni kut ti ni kut menta udei pe yang tu don ukut udei 64930 klik hang tu udei 64930 dengan check code no menta ban da udei pe ngalayo ban claim ya ketika coin ke de hidu
1 million. Sekarang ni ke next video. Thì pihak ban page active job page Medicode 44 mà. Thì là đam đoán pihak ban nhảy up Unicode nama kawai gasing siya kawai gasing kin upload ya ki video ki batmai. So nata kadang nata piso tanat ru page ya kini video bakin tip ya ke ba kini ki community jong ka X Empire ki temu ban penmi ya kini ka mini game. Ini Code 44. In page na mentah ini Code jong ka video episode 44 ke di 62944. Check di 62944 ya sepage baik tu video arsen laisen mapin tap ya gitu ki number ya ne gitu ki code yang ne pada ban pihak ban tap hadu 787.5k hadu bau ni line stem un dap hang ni pila yo ban claim ya ketika 48 coin bisa lah ban complete ya ketika daily gas dengan tap no mentah ngan ya show ni mining ngan tap no untuk du ban download ni energy ngan speed la point m ngan tap back untuk de pi page bahai kini ke video kam tam ki new viewers la new subscriber kini ke channel ke jonga de sobha ban ya share like but kam tam ban ya subscribe na ke bentai ki new information na ke de bat ki mining game kemudian apa ka telegram channel so pe ingin klik yang gas pe tempat dap le dang poi tang 657.5k sak khandiat la dam tiền đà la dap hang te ngan claim no but ketika complete all the legal ru kan dap hang te kemun la pendep bro sautli te u 4 million coin ru ngan la ban claim te ha ban am nomor ban tit coin ru ngam yo shu ban upgrade ya ketu energy ngam la shu ban upgrade ya kani ka energy hang ni ngam la hajing shala dala ngan upgrade nang ni ngan tap no long kan itu ya app sipang apang ngan sapni ip te adin kata page kini gidi task bapi dan kamban le te page yang te investment po X Empire panduan hang te investment ngala de pensna ya ke video dang menta sipang ngala de upload te klik hang te investment kemud ya ban pendep ikini ki card hang ne ya ban pendep ini ki daily combo card banang niru pila banyu free coin hadu 10 million te page kini gidi gidur page menta kesengi gidi tinggal ada ban upload di page aku tu ke video kaban dengan sebu apa iCard jonga itu kini ru kadi kewe kalat ba pinyo coin ba pila ban mining baru adin kata pi lada pi kwa ban check ke level ne si pi page yang tu ke level pi page yang ni days in game dang supposing experience to next level total invite friend improve but contact ka hang ni pada balance total star hang ni uni pi don kam bandon de payout ka tu kam don kam de the payout hang ni the withdrawal of fund is available starting from 10 USD kini ka withdrawal hang ni kini ban don $10 la ni $10 USDT tu sapek ladang layo ang tu ngan sa hikai pi pumno pinle nang ta bepin yo ya nane bepin tip ya ka account ko jung pi ha
but hai one airdrop pe sekalian kadiang sekalian kamon sorry sekalian kamon jong ka mobile phone ke jong pi hajrong pin ite badon lightly ki line lani ki dot hangte click hangto pin yang ni vibrate language reading video tutorial airdrop ba trade NFT pi click hangto beto airdrop te pin yang ni task for participating in airdrop ka task bo pin ne ni ka airdrop kan de kene kaban ko kan de connect wallet tinggal ada connect kabar kan de send transaction make a tune transaction ini rupiah ban bu coin hapo ka tune wallet jong pi khnang ba pinla ban withdraw ya u airdrop hadin ba ula list mo te ngangam palle te ngandang ala le ngan sap ni pi kumno ban transaction hangni te pia bandon tune coin hapo tune wallet jong pi khnang ma pinla ban transaction gan pe kat no kan shim ka by tune coin hang ne ru ngatsa pni pi so mlele pe kini ki instruction on how to connect a wallet te ban connect a wallet ke jong pi an airdrop is a distribution of token to player wallet so this token will be traded on top exchanges and so hadin ba phila de ban connect e kani ka wallet yai nang chu hi fin sa connect shwai ka wallet ka jong pi hapo telegram wallet kani ka tun wallet jong pi kan sa pin e pi gumte hadin ba phila de ban connect hang tu kumut pin ne ya ka transaction te lai potrik la tikana be ba ka bisa ka jong pi kan wan be hang ne phila ban exchange ba phila ban transfer support pi bank ki jong pi so kato hi kabadon kam na kabanta jonga jong pi pin tip kumno ban le kai gane ka example game kane ru kan de ka we ka lat lenti ka ba nga ma phingi la ban kamai pisa klem da penlut batang si tangkaru ni don kam ban pelut ban tit ne tun coin namar kalong ku gas fees abang gas fees ka bomut ba ka bai commission jong kini ki exchange platform mo bonum sung thu baklai kata te ngala de hikai hajing sha gas fees ude u u ni hakasing la banong commission i buy transaction subu menta pitep pisa habang ru kajuhi pisai pisa na bang ru kajuhi ka bang ka shim ya ka transaction money kalong kunta hang neru so ngan klik yang hang ni pi ang tu kan dang duan tangkum tu tem lele so tangkum tu hi pin le kai man kasi nang ta pendep ite investment ru man kasi but ngan sa upload man kasi ngi video ba ya debat kete investment te ban kan don chuchu sakani ba battle kan don chuchu sakani ka battles kani ka battles ru pidon kamban shimbenta te ba shimbenta hangni pe ngal apoi ha gul ang tu te shimbenta kumne pe ngan open hangni pinyu ikini ki dur hangni pe aggressive flexible protective pindon winning loses so ngi ha banjit ko wina pening kini mo pe lada phi lose kamut ba pindu e ki coin handai lada phi win kamut pinyo e ki coin ki pa pp invest hangne mo ba pp pinlut hangne pe ngan klik kum kane ka aggressive hangne ngan ong ba win uni besen ya kan crocodile pe kan wan kum tu lada nga win kamut ngan yo e coin lada ngam win itu no tu aggressive attack in the first page you lose itu iya lose no mga kan kiyo kiwe okay next cukup menta klik yang to winning tortoise le sapoi win or lose it is yes itu you win haban le kom ne pe ngayo itu 5 million so kum tu ngi haban le kaya
kani ke game te kai balik tu te pihak ban unlock gini pe lada phimla ban le kai mut kinum unlock re kolong kum tu te mlele te gini gidi ki leader ki bala job bun sin ye gitu ki jing le kai nang ta kin pe ang ni community hang tu community kam da don kam than kani ka badi kumno ban pin invite nang ta hang ne hype zone hang ne kumno pin upload video ha kini ki platform tum ha Instagram YouTube channel TikTok tang ba phya ban but pade ki kendon ada phimla ban but kini kendon kumut phinum yo ki coin handri lada phila ban but kini ki kendon kumut chi spa view du khnai view phin yo 500k kumta ta ter kini speed hi ma phi ta tang kum to hi ba phin ka most important thing ka de ba phin yo ye ki coin phin na ban trade phin na ban improve phin na ban buy kumta ta ter tu persang no ted ingin pala be normal ba pala bun palat ka coin hang ni bang hab ban mining adon stang khandiat to sa up shop to kan ni sa mining biang du bang da depth ya kan ni ka level 12 ngala ban thet biang ya ka energy so friend class so thu hak ba dei bat kan ni kum no phin le kai ya kan ni ka X empire so la da phi don even please so ha ban join ya ka telegram group ka jonga ban ngila ban discuss ban ngala ru ban batai khambani hak ba dei bat kan ni ka X empire so tang ta hi ya ka ba minta khuble issue bon